Jangan yo yang jing sung jong me Natip ublay jonga ublay bom jugela udon hasenda jonga yong uben jai jai uben kot kibapang kapno melong bakro ablay watilo yang haki jing kenjung nayam hakman jong ne ablay doyalam kalen tibangan yola tinju kiba syirke Kumbagi kun Israel ri Egypt jing jenjang bila benpai no syarikana na trangwa umbaim banlat na pop jing tim bendin jangan yo yang jing sung jong me Nen sim jonga Kayang panut banpe Haka berte Dalam sim Nongrit ngindam IT no haublay Tungin pai no Nalenti Baman baro Watilo yang haki jing kenjung Ngayam hakman jong me ablay Toyalam kalen tibangan yola Tinju kiba syirke Kumbagi kun Israel ri Egypt jing jenjang bila benpai no syarikana na trangwa umbaim jangan yo yang jing sung jong me Ki para bangai biid baro ki bala ban pej limbaga ni ka program jong ka good news nadu ki long kmi ki long pa ki kun samla shenrang bat kan thei bat ingi lang baro kat ki badon bat ki bala ban yo i limbaga ni ka por apadiang subhai ingi lang baro lingba kini ka por ha ka kerteng ka batiang ba ka badon bore ka jong try ubelong nong penem nong sius pa ujongi u Jesu Christ Ya ingo yu blay basa chisin pat ya ka bangiyo ya ka benta ya ka ban syakri yu blay limba kini kikor kibor ya ka bau blay blayo ban kerku yangi ban ngingit skem baling ba jong kiru ya ka banginang la ban ra ya ka gospel syakiwe pat ka benta jong ka pertai idwai bau blay un kerku limba ka por jong ka jias lok bagi benta baru ya ka banginyo ban pendap da shisha kinlong da ka jingalam pada ka bor ka jong mensim ujong uhi ngayeng hangane kapor pan ai ru kejing kublay naka balang ya ka bangadon man ai ya kejing syakri ka balang presbyterian jayau shilong rulum presbytery mat kum juru ngayeng hangane kapor pan ai kublay naka menta ka yeng ka sem ka jonga bat kejing kerpat ka berit kalong pin ken mau yangi ha kejing duai bagi nang la ban syakri bat pendap ya kejing temu ya ka bau blay udon naka menta jonga bat ka yeng jonga nakabenta kaburam ka jau shwa bangin pai ka nika kubor lingba ka benta ya ka bangin yok beneslok lingba ka nika por ngine litrak mat jong blay ha ka jing duai ngine duai
Ni aingu ya me ko konrat sa sisen pat ling bagane kapor. Mamialam mamet penpoi yang hakane ke jaka ya ka banyeng sa sisen pat. Na kam taga kerteng bat ko puram ke jong mai. Nga IT na markata ya la de ling bagane kapor hakikti ki badan bor ke jong mai. Penkup yang ko konrat bat penslek du mensim u jong mai. Daka bor ke jong mai ngan yang hakane ke jaka. Pakaway ke kentin ke bami na karamiang sentur ke jonga kanumlong daga jing start ke jonga kumo briu henrai ai biki ke baro kinlong daga jing alam pada ke bor ke jong mensim ujong mehi sngobat cha skor na markata ling bagane ke bor yang ni jing khat karpat yalam yang ni jing syakri haka kerteng ke jong trai ulang nong penim nong sius pa ujonga bat ujong ilang baro uji sukres minta berhala kerta amen. Ki para bangai beit ke jinga slok ia ka ba na kwa ingilang baro ia ka bangin puson ling bangan ka por ia ka bangin keli ya lade ia ka ni ka jingkeli ka ka benta ka jongi kum ki bangai bangi don hang ne asla perthai ngi wan ban le ayu hang ne asla perthai bat ki ki kamram ke jongi kum ki bangai ia ka bangi don kam ban pendep haka jing marek thong ke jongi kham tam ban pendap ia ke jing tmu ke jong oblai pi abangi pai shaganu gunu ke balang kabamdon haka ia ke jing trang kabamdon haka ia ke jing angnut ban yalam ia ki mensim ki bakor sublai kata kabalang hi kamlong kabalang kabaim bat ling ba kani kapor jong kani jia slok ngakwa ban sedang da ka ban thu ya ka ka ba ublei ui bun na pedeng jongi ngi so kulmar le se ban perkhat ya ka ba ublei ui henre ka ktien ka jo ublei kala ya thu shai ya ka binta ya ka ba ublei ui lapi pai bat nga na ka gospel kat kumu Yohanes kala nong ka balai ka dekat ka bakat riu ka ong ye kitu ki kintin na ba ublei uit kata ya ka perthai kata ka dai ka ba ublei uit kat ba ula IT no ya la ukun bala kamar wai ba uei ubanget ha un omjot henrei un yo ka jing im ka ba bam jukut kata ka dai ya ka ba ublei uit kata bu no hakawai ka kentin yanga bat ya pi ki ba pet yak ne kapor kata ka dai ka jing it ka jong blei ka ba pelong yo ba un IT wat ya la ka jing im ka jong ngi ka jing im ka jong un na ka banta jong ngi bu na pedeng jong ngi so thu ba ublei uit tang ya ka balang henry ka jing it ka jo ublei ya ukun ban riu kalong hadu kata pila dangi puli na ka ktien ka jo ublei kani ka Bible nginum shem hang ni ba ublei la tho ha kani ka Bible banong ba ublei it kata ya ki angel ki de ki jing thau ki jo ublei kam shim dong kani ka ktien ka jo ublei ba ublei it kata ya ki mrat ya ki sim ya ki ding ki sit kadon ka jing it ka jo ublei na kam ta jong kiru henry bakan kren shai ba ublei it hado kata para bangai bi ngin shem tang ya ka ka benta haka ba IT ya la ka jong ka jing im ban pen im yanga bat ya pi kata ka dei ka jing it ka jong blei bat manga bat ma pi kat banginang jan show blei kandon kata ka jinglong ka ba ulong ngin it ya ka ba ublei uit yano ya ukun menriu bat kumno ngin so thu kumno ngila ban song thu hado kat no bangila jan show ublei dei habangi pet ya ka ka ba uit ya ka ka ublei uit yang apa dia pi uit ya kibril
Ya ka ba ula penwan ha ka dur ka jong u bat u persat sim day ya kita ya ka ba wan chang ka perthai ban pen im. Han reka ba sosi ka long ha bangi pai ha gini ngi. Ngi kum ki briu ka fokus kam day shu ka jing i para briu. Ka poi ka wei pat ki benta. Ngi kam i ya ki mrat bani ki briu. Ngi pelut de ki spa ki hajar. Ya ka bansa ya ki jingri ki jongi. Henry habaki marjan ke jungi kim dan ya ukau ya ke bakin bam ke basmusi ke long ngimla panyoi salit ban bishar ma pi ki para bangai bi ngamong kalong ke basniu mo bangin sumar ya ki jingri ke jungi Henry ke ai ke baka fokus ke jong blai kalong pa ui ya ubriu ke de ka benta ke jungi bangin e ya ki para briu baladangi la it ye ki briu bat ngi le isne iwe ya iwe pat pi kita ki long ki dak ya ka bapen pau bangi jan sha uble baladanga bat pi ngi le ya ka ei ka ba uble ukwa ya ka ei ka ba mau utrang ban pendep ha ka jing im ka jongi Klempep, un aibor un yalam mingi bangin la ban pendep ya kata katong. Ngidon kam ban yit bat ban sngu thu ya kena kebenta. Ban sngu thu ke ei ke ba ublei ukwa yang ngi bangin le. Don tangkat tu kan ni ke baning kong ke bang akwa yang ngi ngine pai lingkot akene kapor ke ei ke jing angnut ke jo ublei ke baning kong ke jing tmuhi ke jo ublei ke long sashisin ban wan lambyang ya ubriu sha ublay kata kadege agenda ka jong blay haba upha ya lo kun bala kamaroi banwan lambyang ya kibriu sha u kabaar banwan lambyang ya u le ne kabriu sha ka jingtmu ya ka ba ula thau ya u ka e ka purpose bengi don hang ne ka jingtmu hi ka long baling ba ka jing im ka jongi ki wei ken sa yo i ya ka jinglong jong ka dur bhabriu ko jong Jesus Christ. Dei na markata usoong ngilong kamlu. Hang ni haperthai. Ngilong ka jing shai hang ni haperthai ka balai. Ka jing tmuhi ka jong ublay ka long sashisin banwan lambyang la ya ule ne ka briu syakata ka bor ya ka ba ula penkup. Nado ka sngi ka baningkong habaw la tau ya Yau Adam bad ya ke im ban sensyar halor ke ike baro ke jing tmu ka ba krau ka jo blai ki para mangai be kini kini hi ya ka ba udon ya ka jing ka agenda ka ba hakmat na ka benta ka jing im ka jonga ka jong pi ban wan lambyang ya ki briu kam tam ya kita ki bala jano Ling ba jong no ukun ujong u Jesus Christ. Baladanga bat pingi nget. Ngi pediang bangi ong bangi layok pediang mo ngi lamat ya gejing pen im. Kejong ublay. Ngi long kata ka balang ka beim. Ta ka pat mentah ka kamram ka jongi kum ki banget habangi don hang ne. Pai bat nga Naka city u Apsal Paul kabaar sikinong koren kalanong kabasan kadekot kabakat pra hado arpo ngan puli ye kini kikintien kiba ongkum ni te ki a baro kilong na ublay ubala penyasuk no yangi haladehi da u Jesus Christ bat ubala IT hangi ya kajing pentrei ya kajing penyasuk kata kalong baublay udang penyesuk ia kepertai halade hi hau Chris klem dan yohi ya kajing palat jongki bat bau laboti hangi ya kaktin kani kajing penyesuk namar kata ngilong kinong kitin sim naka benta u Chris Lakumba ublay ula kerpat epi dangi ngidwai her na ka benta ukres tolong pi ya kiba lapin yasuk bat ublay
ke agenda ka jong play la ne ka benta mamanga bat mampi ngi don hang ni ngilong kita kinong kitin sim ong ne ka tin ka jong play ka benta ka jong ngi kalong bamangi ngi kit ya ka tin ka jong usim ban ya thu shaka ne ka perthai ba ngin le phai biang shu shaka ta ka jinglong ya ka ba ma u ula ai hangi kinong kitin sim ong ha ka tin nong way ambassador mo way to nong kitin sim la ne way ambassador u ambassador la ne unong kitin sim uday uta ubalajit dakata kahima banlet shakari nong way banlet mikman nakamenta kata kahima ya kaba uwan kum kaduksa kari India ka jongi ka doni ki ambassador bat kini ki brio ki let shaway shari foreign countries shaway kari ban ra ya kaktin ka jo prime minister ujongi sha ya ka ba udon ban ya thu sha ka taga jaka ya ka ba maki ki let balada ngabat pi kanuksa ya ka bangalaban ai ka ni ka por shubu ngi kwa ban let shari America ka kamram ka jongi ningkong ya ka bangi day ban le shwa bangin le shari America ka badon kam yang ngi kalong ngi hab ban le ban mi shwa shakinong mi khmat ngala banong le ni ki jukot ki embassy jong ki nong America bat ban pen biang lut i ki jing don kam bar bat day nang tangin sala ban le shari America kamla ban long ban namar bangi long ki nong India mongi shong yasa hari India mrai bangi kwa ban le che America ngen chulai kum tu kamla ban long kum ta ngi don kam man pendep igi jing don kam baro le ni bangi la ban ong bangin le chwa shaki embassy jong kari India bangin sale shari America kamla ban long kum ta ladangi mot ban le shari America kabat don kam kalong ngi hap ban le ban ya syam shwa ban ya kendu ya kita ki embassy jong kan ne kari America bat nang ta ngin sala ban le shari America ladanga bat pi ngi kwa ban le shaka subject ka bau jisu uju yalap kai ka subject ka hima ka jo ulai ladanga bat pi ngi kwa ban poi shakata ka jaka ka hima ka jo ublei ngimla ban lej ban mikmat heki we pat ke embassy don tang ka we galanti ban lej chata bat kata kalong lingba u Jesu Christ ubalong ukon u jo ublei uban ai hanga happy ka visa ya ka permit lani ka residential certificate bangin long ki nong shong snong jong kata ka hima ka jo ublei dan pui bon ki baong parok ki lenti ki poi sublai ngam tip kata la de pi kwa ban lech ki wei pat kiri subha bat bon keli nga kaniam Hindu kala ban yalam syakata ka lenti ka joki ngam tip kaniam Muslim kala ban yalam syakata ka jaka ka joki ngam tip hanrai ka banganga yang ban saki hakane ka jaka lingba ka por para mengai beit ka day tang ya ka negaway ka hima ka jong play bat ban poi syata mla ban let sya ka way pat ki embassy jong ka way pat kari don kam ban let sya ka embassy jong ka hima ka jong play bat ling ba u Jesus Christ ngin sala ban poi sya ka jaka ngai ngo yu play ba ka jing alam ka jong ha ka jing kerku ka jong ublay ulayo ban kerku bat yalam ngalayo ban mikmat ling ba ka PCI ban net ban yeshim menta ha ka we na ki jing yeshem jong ki Kristan ha ka ne ka perthai jong ka CCA ke program ka jong ka hang tai ka balalong hang tai hari Indonesia bat ngakan mau haswa bangan let cakap ni jaka ngi haban pendap shubun bagi formalities shubun bagi AKA bangin penbiang shwa bangin let cakap ni jaka bat ngakan mau banyo ban pendap ru wat yaka passport pan pinsisha bangan long unong shong snong jokari India
ngahaban pendap ya ka nega way ka benta ki khot ka police verification ya ka bangi haban le sha police station bat ban le ya ka verification khnang ba kanum don kanu ka jing penwet akilantiat kan ma onda bala poi ha police station layo bade kenduk bat ki pulit ki badan hang tu bat mario banga de pastor de ka jing so bat buram ki pediang ya ha ka tu ka jaka namar ka jing kita kijing don kam ia ka bangi deban pendap henry wala dang adai uwe ru wala ki kran bhakan no kanuru yang wala dang le ki ki bakrau ru kanno kanuru henry ka benta ka jonga ka dei ngadei ban pendap ia ki kendon ki balabu khnang bangala ban yo ia ka visa ka permit bat yang passport ban le chega negari ngalaman no we ru nganget bun na pedeng jongi ngi sngoto abang ong ya kata wat langi le jing seng kanno kat nuru wala dangi duai kanno kat nuru wala da mangabat mapi ngialap kanno kat nuru herai lada mangabat mapi ngim don ya ka jing dei ka bashisha bat ka bajan bat ukonu jo ublei ubelong u Jesu Christ ngimla te ban rung sa kahima ka jong blay ka jinglong ka jongi ka jinglong ka jonga kumo pastor ngamla ban ya thu bakan bit kan biang bakin bangalet direct syari Indonesia ngahaban pendap igi procedure kata kalong haban pendap yang nego form la kali tu pulit mo mas ni ide pastor la kran bha krek saban ai se ya syabr henry habakut kolong lakaran kan no sebab pendap dengan form ngahaban pendap kedai ke prosedur lada ka jinglong ka jongi ngong yepi lada ngilong kumno ru lada henry lada ngabat mapi ngem pediang yo Jesu haka jing im ka jongi ngimla bandrung syakahima ka joblay de namar kata ka daw ka ktin ka joblay ka hikai ngi baka jinglong hok ka jonga kajing long hok ka jongi kalong tang ka sedap jot hakmat joblay kibabun kin ong ka de ka ktin ka joblay hagisngi ki bakat do atrai henry unong ngam itu yapi namar omdei ka jinglong ka jongi omdei ka jingla ka jongi handai ka personal relationship ka jingya dei ka bashimat ka jongi badu khunu joblay ni don na em ya ka jingya dei ka bajan kata ka de ka kamram ka jongi kinong ra tin sim ngi pendep hok na em ya kata ka benta ka jongi habang idon habang ilaong ya la de balapan im yangi ngikit na em yang tak tin ke jong usim kibriu ki bangi man ke sengi ha ke jing im ke jongi la kalong ha school la kalong ha college la kalong ke jing tray la kalong hangno ha ke jaka ya ka bangi ngi ya kendu kadai ke jing kit klik ke jongi ke responsibility ya ka bau blai ulabu angi bangin kit ya kita ke jing long bat ek taka ktien ke jong usim ni hapan shimkhia ya gane ke jing shisha menta uji sukres umdan syu bat ngi hakane ka pertai henry ulong lam rengkat bat ukpa ujong ubah bedeng bat kat kum ke jing ong jong wabsel pol ke jong ka shiti ke jong ka ba ar sikinong koren ka lonong ka san ka dekat kat pra kum tu ter hadu arpo ula IT ya kata ka bor hanga badapi bangin long kita kinong ra tin sim lakot yang ngabat ya pi bangin pendap ya kene ka bentah bangin long kinong ratin sim ki jong lakot yangi omdei tang bangin suwan si jingaseng handai penban mamangi ngin long kata ka balang ka baim hakanu kono ka jaka bangidon ngin long kam lu hangin long ka jing shai baki waikin sa snow to nang no gini gibregiwan ki para bangai beid
Kadai ka benta ka jongi, ka kamram ka jongi, bangin long kinong penilenti, bakin iwiyaki weipat, bakin syem ya ujisu. Bakin yo ma biki pop. Lakalong yanuru. Ka responsibility kebaning kong kadai ka jonga. Kadai ka jong pi. Haka ba ublay upan kop hangi ya kena bor ba manga bat mapi ngilong kinong mikmat jong kena ke hima benta. Hatungi pendep hok na ya kata ke jingkot ke jong ublay. Kili ya lade haka ni ke janmit haka ni ke bor ya kena ke jingkele. Haka no ke jakaya ke ba pidon nang no ba pipet. Kili ya lade. Balay ngadon hang ne. Nga penti kena yala de na do boleh ukuran ya kena ka subject ke hima ka jong boleh na ka bata jonga bat ka yeng ka jonga ka traisnong ka banga ngaju kli ngaju yathu yala de habanga shem bat habanga pediang yu jisu kumunong penim ka traisnong ka jonga kam de shu nang nu nang tai ka hima ka jong boleh ngawan nang tai ban mi khmat hang ne na ka benta jong ka ne ka hima Namar kata kadau nga sa syampang bat nga sutu balay nga don hang ni. Balong ka jingkar ku yan oriano. Bat habaw jisu wong yu tugi kintian pi long ka jing syai. Day hang ni baw keren day habdeng. Pi long ka jing syai hapertay. Pi long ka mlu hang ni hapertay. Mnan kam jing syai habdeng. Day hang ni. Maka jing long jong ki nong song snong ladang iti kena bangi long nang tay. Jong ka hima ka jong ublay. Hang ne an pen pau bat ki wei kin yo I ya ki jing long ki ba ki nong song snong jong ka beneng ki long kum te bat an pen pau hanga bat api ya ka dur ka jong ukono jong play u Jesus Christ nga khat yang ina mar kata ling ba ka ni ka por habang ipet pat ya bet chat score ya ka ni ka tin ka jong play hai por beling kot nga khat yang yet yelade baleng idon hang ne kili ya ki ni ki jing kili Bat nga ngit scam gi para bangai bei habangi syampang bat snutu. Ngi don hang ni namar bangi ublay ulat na lor ba ulapen ngi ngin long ka jingker ku siki weipat. Ngin long kinong ay mensim, ngin long kita ki bay ailam ya kakti kamon kakti kadiang habadon manu hakasipa. Ngin long kita ki ba ka jinglong ka jong ublay ka agenda ka jong ublay haba u ya ki briu Bat ula IT yala ka jong ka jing ban pen yang ngabat dia pi mamangiru ngin sngutu ya kata ka jinglong kan don hangi bat ngin yo ban yai pentrei kam ya ka ha ka jing ka baman ngi ublen ker ku ingi ling bagani ka kubor ha ka ni ka por nakam ta ka kerteng bat ka puram ka jong amen ngine doai ngi aingo ya me kan rahat ling bagani ka por ya ka bamiyo ban ker ku ling ba ka ni ka klipmat ya ka jing sam ya ka tin ka jong me ling ba ka ni ka por bat kumba me malayo ban kren na ka bata jonga bat jong ilang baro ling ba ka ni ka por ga duai hangno bigi don go kan rat ki khun ki jong me ki ba pet ling ba ka ni ka program kta ya ka men sim ka jong ki penlait pen khia bat thau thamai go kan rat pen kan do ya ki ko jisu ba koror bangila man shempang balengi exist balengi don hang ni baling ba kata ko kan rat bangila ban pendap ya ka jing tmu ka ba kraw ka jong me panyalam ya ki wei pat ki men sim ki ba kodor shamehi bat bakin yo ya ka jing ka ba thamai bat ken pai biang ko kan rat bat bandon ka jing ya dei ka ba jan bat me kerku ko kan rat ling ba ka por ling ba ka jing slok pen kentang ya ka ha ka kerteng ka jong utrai blong nong penim nong sius pa jong Jesus Christ ngi dam mi pan menta bat hala kerta amen